Say sian pan ni U Blei fi baro hakakerteng ke jong Jisu. But tungin let biang ya kapan mani ya utrai. Lingbaki surging rai. Kiba mi nakadonut ke jong Ishwa bengin yo snow ya kaktien kabakhoit ke jong U Blei. Hallelujah try bakorang ni ayo imi ko babu inam tan kapor. Hallelujah Jisu bakorar. Melong bakraw ko pa melong badayok bengin ayo. Melong badayok bengin yaro. Melong badayok bengin mani. Hallelujah. Nga it you try. Oh Jingngeit ne bane junam. Man Khasi. Ngan yes no tang ame. Nga do nga dang kemenste. Hatu bas ngikan se. Ongan yai rai. Yai ki chen pa try. Nga it you try. Oh Jingngeit ne bane junam. Man Khasi ngan yes no tang hami nga do nga dang kemenste hatu bas ngikan se ongan yai rai ya ki chen pa try. Hallelujah. Han chingem jong ami lai Chingem jong ami longu bapa kat bangadang yemat pregnancy ongan yai rai yaki ching pa try nga it you try me lam yang ling makading hấp đen kami mi dan hajan jonga ngat tipa mi long huk ba mi long lok ba shisha bat ngan yai wai yai ki ching pa try ha ching em jong mi la yai ne amen. Chingem jong ami longu bapa kat bangadang yemat pregnancy ongan yai wai yai ki ching pa try ha chingem jong ami la yai hallelujah ha chingem jong ami longu bapa kat bangadang yemat pregnancy ongan yai wai yaki ching pa try ngan yai wai ongan yai wai yaki ching pa try ongan yai wai yaki ching pa try. Hallelujah try yai ngu yeme try Jisu melong ba pa ko try melong ba khoi melong ba hok melong ba crow melong ba dap His name melong ba kan raging mob a hallelujah try ba ko ra play jola shisha ko try ba ko ra play jola oh yai ngu yeme try yai ngu yeme Jisu Blei ulong bapa Blei ulong bapa Blei ulong bapa oh ulong bapa Blei ulong bapa Blei
to try. Oh Jesus melong bapa bapa. Lay you long bapa, lay you long bapa. Try happening to kapor kabang snow tanat. Re try you cheat but try you can sing bahakan show me. Lama you tip go try be it jonga. But melong bapa go try. Lay you long bapa. Chomikin pa kaba ai jingkerman ingi ko try hapdeng jaga bagum kini kapor kaba du jingkerman try yarap ingi ko kenrot be yechana manginom pai shakaman nginom pai shakadiang re tek tang shimi chisbit balong ka jingkerman kaba bom chakot nakaman ta chon kibagin kublai shibon ko pa be yechana nam tan kapor kaba ko shimya shimi kaburam na ba me piang ya ka jing ai ko ba de ka jing hero ka chungi haka ka deng chisu ni ai ko amen but amen sa chisian pat ngi ai U Blei na kabanta kaniga kenta kaba corridor kaniga sngi kabala kirkhu bangin yo banwan shikiyeng ki jongfi lingba jong kiniki kor ki bor jo kaniga jok kaba menta ngi ai U Blei bakaniga lalong kalat jingkirkhu bangin yo bania slok para bangit kumni bat ban snap yaga ktien ka jong U Blei lingba jo kaniga YouTube channel jong ka Christ Tabernacle Church yakaba ngangit skem kala long ka jingkirkhu yakiba bon ba kibi yo sngo yaki kubor bala kren palat ship hongot ki shakri ki jong utrai shinrang bat kentei bat nang yai beteng ban pet ban kmi ban snap yakaktin ka jong U Blei yakaba on sepelat bat kren ling bakan ke channel banganget kan long ka jingkirkhu nakabanta jong pi iway pa iway hakani ka clip mat satang shibet shen ni kwa ban introduce ban pinithu yafi shapi say way pat usamla uba iet ban ya love gospel Badonkupar Nongkhlaw uni usamla uyeng hake dong kilat jong kanong ba shlong uyeng hamat pran bar hake way pat ki jakayo ban pentip shake benriu baro
bau Jesus Christ u yakinong pop bat u kuha bakin kala kabamot kuha ru bakaway ka mensim kan jotno henry babaro kinlong kibala yok mat ia ka jing siuspa kabada ka jing sya ka jung Jesus halor ka ding na Calvary ka Bible ko ong kum ni ka sam ka basispa to you kanut snul tanat you try tika prutay baro shakriyo try da ka jing kamen wan hakmat jawu da ka jing rwai da ka jing mani bada ka jing ro rong shaka plau ka jongo mani yo try haka mensim bad haka bashisha bad nga snul kamen shikadei na ka banda junu samla uba ban yalap ya ka gospel ban ngap bat pen ko ngo ya ka daga ktien ka jongu kenran kilet shika prothai baro yalap ya ka gospel yo bangai pen baptist yo te kumta on penem yo ang kaktien ka jongu blei on ker khu yang ye ka ni ka por aga ka dang ka jongu Jesus Christ amen Sai sien pat ngapdiang sngovhai fi baro ki ba eat bat ki ba jusngau tenat ban snap bat ban sha skore ka tin ka jong blei bat ngapdiang sngovhai fi ka sngi ha ka kerteng ka jong try jong nong penim u Jesus Christ nganget bat ngadang nget scam ba u Jesus ken udon ye ka ban kurku fi na ka tin ka jong u bat ngadon ye ka ni ka kubor ka bangangan sam bat ka bangangan ai la ni ka bangan kren fi ha ka ni ka janmit ka kubor ka bangabu ye ka kerteng ka jong ka ngabu kerteng ye ka Jingngeit kaba Pynsngewbha U Blei ka Jingngeit kaba Pynsngewbha U Blei bat chwa bangan kren ye kani ka kubor na kwa ban IT kani ka por hakikti ki jong blei haki jingdwai ku try bu blei jonga ba beneng kin kopa ngaingu ime kin ku try kani ka sngi blei ba koro try ngadon kani ka jaka kin kopa a blei ba koro try ban kren ye ka tin ka jome kin ku try nganget a blei ba koro am da ka bor am do pat ye pom a blei nrai du mun sim ba khut jome kin ku try Jesus ba ngada dwai ken ko try ba ngada penkentang ye ken ko por ba kektien ka bangangan kren ken ko pa kanong ka jingger khu na mata baro ken ko try kita ke biyo snow bara blai kita ken ko try ke biju eat ban snap ban shash kore ka team ke jome ba ye baro ken ko try ke ba pet ye ken ke channel ken ko pa a blai kan long jingger khu ken ko try ken ka team ke jome na IT ken ko por ka brang sa baro ken ko pa ha ki ti ke bran bor ki jome ha ke kerteng Jesus ngadwai ngapan ken baro haleluya amen kumangala ong yefi bagani ka kubor ka banga don ban ai shafi ngabu kerteng ya ka Jingngeit ka ba Pynsngewbha U Blei ka Jingngeit ka ba la ban Pynsngewbha U Blei ka daw ka ba pelong yang abangan kren shapang kani ka Jingngeit namar la da fin pai bat nga ka gospel ka jong Lucas kalenong ka ba khat pra ka dikot ka ba pra fin yo iyang tu bu Jesus wong kum ni henry anda wanu khun jong briu hatun shem ni em ka Jingngeit ha ka perthai ngakwa ban ye thu ipi dei namar kani ka daw ken namar bau Jesus la ban kren shai baladang nga u Jesus ngan wan sha ka perthai hatungan shem Jingngeit nyem ha ka perthai balada kalong ba ka Jingngeit ka dei ka bau Jesus unwan ban wat na nga bat na fi hatu kamlong ka ba dei yang nga bat ye pi bangin tunju yala di lane bangin pet lane bangin wat yala di hatu ngi don ne mi ka Jingngeit henry ngan ye thu ipi ru ka Bible ko ong ru kum ne shapang ju ka Jingngeit Pinda puli ka city ka jong Jacob kalenong ka ba ar ka dikot ka ba khat khandai u Jacob wong kum ne menget ba u blei long way mele bhate bat ki suit ru kinget ba u blei udon ngakwa ba nong ipi la da fin kili hakani ka nong ba ka jongi la da fin kili ki brio hatu finget U Blei shibun na pedeng jongki ken kin ong hot nginget U Blei Lada nga subu ye ki ha ka percentage na ka 6% kendai po percent ki brio ki badon na ka nong ba nga nget bakin ye thu bat bakin ong ba hoot nga nget U Blei tenrei ka Bible ko ong u Jacob ong ha ka shiti ka jong u ong bawat ki suot ki nget nga da nget scam ba ka Jingngeit ka jong kini ki suot ken ka Jingngeit ka bomla ban Pynsngewbha la di ban Pynsngewbha U Blei Dei namar kata ka daw ken hakani ka sngi ngadon ye ka ban kren shafi kani ka kubor ba pin tunju ba pin yet yala di ka ba kum kanu ken kata ka Jingngeit ka ba pipidon hatu ka Jingngeit ka ba pipidon ka Pynsngewbha lani ka Pynsngewbha U Blei
lada kalong baka Jingngeit ka ba pipidon kamla ban Pynsngewbha lani ban Pynkmen U Blei ngan bu kumne ndai bang kwa ban kren khor ndai bang kwa ban kren Henry lada ka Jingngeit ka jongpi kalong ken ka bamla ban Pynsngewbha U Blei kamya pher lani ngan bu ya ka ba ka yesriem bat ka Jingngeit ka jongki ksut ken dai na mar ka daw ngadon ka ban yarap ya phi ngadon ka ban peni ya phi nagani ka tin ka jong U Blei ken ngadon ka ban peni ba ka Jingngeit ka ba kum ka no ken ka ta ka Jingngeit ka bala ya nga ban Pynsngewbha U Blei lani ka ta ka Jingngeit ka ba kum no ken ka ba U Blei lani u Jisu unwan ban wat na nga ban na phi kabala ban Pynkmen ban Pynsngewbha yu ngakwa ban kren shapi pai ban ngai ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka ba pra ngan kren shapi ngan pen ka ba kumno ken ka ta ka Jingngeit ka ka ba Pynkmen ban ka ba Pynsngewbha U Blei pai ban ngai ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka ba pra ka dekat ka ba san ter ngan puli hadu ka dekat ka ba shpo abau Jisu la poi ka Pernam urang ba shispa ulawan hu bot la kerpat ye u doong ku kenrat u syekri jonga utia haying ba upang yap siliang u do kordet ni urang ba shispa haba ulet show Jisu udon ye ke request no try Jisu but udon ye kene ke kentien ban pla ni ban batai show Jisu but kene ke kentien ka banga kwa ba fifen mark but kata ke kentien kene urang ba shispa haba wan show Jisu ong ku kenrat syekri jonga utia haying bau pang yap siliang udah kordet kekentian ka banga kwa ba finma kekentian kordet haka jing sngotu bat ka jing champang ka jonga kane kekentian ngangait ba ki briu ki jupendan kami kane kekentian day haka por lani haka ta stage lani haka ta situation haka ba ki kamjit ban yap ban ya ka ban im kekentian kordet kane kekentian ka ba ki pendan kam haka ba ki ong bahai nga bangan yap ban ya ka bangan im bat nga kwa ban ong ye fi bat nga kwa ban ye thu ye fi lese pidon hakum kata ka stage lese pidon hakum kata ka por lese udon ukun jong pi uba pi pet yu la i kordet ka jingem ka jong u lese pidon ha pedeng ka yeng ka sam haba pi pet ya ka yeng ka sam ka jong pi la i kordet ken ya ka jinglong jingem ka yeng ka sam ka jong pi lese ma pi ken ke ba yu i bat ke ba yu snow ken ka kubor ha ken ka ski pidon ha pedeng jong kata ka jing kordet ala de ban ong yifi ka jing kordet ken kari kata ha ka ba phila kham jit ban yap ban ya ka ban im hen ring kwa ban ye thu yifi ku baliau ni orang ba shispa ken walau yo i ken bau tau syekri jong u dan pedeng jong ka jing kordet shim du jing kermen shim ong ken namar ba uniu briu ula pang palat kala kham bhai u ban yap la ni ngan syui bai kum tu bon yap uniu briu what hadu kata ka khelemat shim du jing kermen namar ba utep ba udan wei ken ubala ken ban pen kelai kata ka jing kordet ubala ken ban pen khia kata ka jing pang ubala ban pelat ken yau tau syekri jong u na kata ka ba kordet udan ken wei ya uba u yo snow baka perthei barok wei ka kren bat ka yalap baru tau di Jesus Christ bat nga kwa ban ong ye pi sha hikai lani yo jing hikai no ni orang ba shispa compare ken pidon na pedeng ka ba kum kanu ka situation pidon na pedeng ka ba kum kanu ka stage compare wala pidon na pedeng juga ta ka jing snow kordet ka ba hadu kata-kata pipet yo kun jong pi namar bula ngop ki drugs lai kordet ka jingem ka jongu lese pipet yo kurem jong pi utia ka jingpang kata ka jingpang ka bala bon snam ba ba poi bom don jingpen khia lalet wat jingpen khia nang ne ba nang tai rem syam laliwat deki bun snami kata ka jingpen khia rem syam lai kordet ka jingem ka jongu ngaong ye pi wat le du jingkermen na ba udon ken we ubadon ya ka jingla ubadon ya ka bor ban pen kala ken ya kata ka jing kordet ban pen kala ban pen pai pat ya kata ka jingpang ban pen empat ya kita ken kibadon pedeng juga kata ka jing kordet wat le du jingkermen wan shu Jisu udon ya ka jubab na kabanta jong fi compare lana kalong ba kakun lani ukun jong pi kitam sneng kirunar kingop asibun kipop nganong ye pi wat le du jingkermen
Namar kadon ke jingkermen na kabata jong pi kong. Kadon ke jingkermen na kabata jong pi ba. Kadon ke jingkermen na kabata ukun jong pi. Wali yong ba ukun jong au dum kelasyo. Lani wan nem le yong ken ba mo uni ukurim jong au ba tiap pang halor juga jing tiap ba unum yok hiasyo wali yong kumta. Ngakwa ba menta ke sengi pentip ken. Bagadon ke jingkermen na kabata jong pi. Baru Jisu lawan kenang ken ban I ya ke khat nang tena beneng ban hiar sing ni ke perthai dei namar bu kwa ban pen khia yu tau briu ba thia ke jing thia pang dei namar bu kwa ban pelat yu tau briu ba sa te ki bor jing dom ki bor ke jing di kyat ki bor ki drugs ki bor ki kam bomban ki ba pher dei namar bu try Jisu kwa ken ban pelat ya fi kadon ke jing kermen kadon ke kubor ke ba bha na ta jong fi baro ke bi osngo bat ke bi shas ko reng ni ke tien ngakwa ban ong ya fi wale du jing kermen namar kadon ke jing kermen na ke ba jong fi wan shu Jisu khot kerpat yu Jisu pertajam ye ke kerteng ke jong Jisu ongko Jisu wan ke jingem ke jonga ngakwa ban ong ye pi la da fin ong kumta ke response ke jong Jisu kumbakalong ke response ke jong u show ni urang ba shispa kumta kan long shapiru la da fin puli ke khot ke ba nyo tiu Jisu lo ong hau to urang ba shispa ngan sawan pen khia yu haba urang ba shispa ule chu Jisu ringkat bat ke problem Jisu wan ringkat bat ke jubab kan wan ringkat bat ke solution kan ngakwa ban ong ye pi la da pi khot kerpat bat fi wan shu Jisu ringkat bat ki problems ke jong fi ringkat bat ke jingpang ke jong fi ringkat bat ke jing duk ke jong fi ringkat bat ke jing kordit ke jong fi Jisu dan ke jubab wong ngan pen khia ye fi ngan pelat ye fi ngan pen em ye fi udan ye ke bor kan yu try Jisu wan shu try Jisu ke Bible ko ong jaru ba khot kerpat ya ke kerteng ke jong utrai ya tahun penem kali ke sengi juga jing penem ya pi baro ke bios ngo pat ke besyak skor ke ke ketien hari nang ta fi puli ke dekat ke bapra utau orang ba shispa te le thu bot long ku kenran ngamlong u bedai ba men rung hapo ying jonga badu krani ki kentien ken ki ba kibala Pynsngewbha tenat yu Jisu kiba pen kemen yu Jisu badu krani kini badu ong henrei shuong tangda kektien kani kektien nganget kani kektien kaba pen kemen yu Jisu hadu kata-kata bau yosngo nau ni urang ba shispa uba kenya la dia bau umlong uba bet bau Jisu unwan watang hakayeng ke jongu ban ngakwa ban bu kum ne wale sngo thu bakla namar don ki briu ken ki ba perkat kum ba perkat uni urang ba shispa Kidan ken ki priyo ki ba perkat bau Jisu udai tang nama ta ki katto katne udai tang nama ta u Khasi lani udai tang nama ta u pareng lani u Jisu udai tang nama ta lani u Jisu udai tang nama ta ki Kristan lani u Jisu udai tang nama ta mo katto katne ki priyo ngani thu ye pi kam simlong ken kumta u Jisu wan se ka pertai nama ta baro na ka benta jonga ba na ka benta jongfi walau ni urang ba shispa udon ye kene ke Jingngeit udon ye kene ke Jingtip badai tang utrai Jisu bala ban pen khia yu ubala ban pen khia yu tau ba pang yap siliang yu shekri jong u pen ban ka don kani ken ka jing perkhat ka jong u ba yu Jisu dei na ka bata jong u walis ngau thu ba kla ya kata don ru ki ba perkhat ba Jisu de blei nong wei nrai ngani thu ifi ka Bible ko ong ba Jisu ken yu de khun jong blei da u la long ki baro bat sha u long ki baro pi u Jisu wan na ka bata jonga bat jong pi bat I ka khat ka jong u bat ban wan ban shekri yangi ban siu spa ban pelat yangi na ka jingte jingkhum jo ka jingdum ka bor jong ka pop wali perkhat ba Jisu dei tang na mata katu kan ni kibriu riu Jisu wan bat udai na ka bata baro jaru ba khot kerpat yu ya uta on penem ong ka Bible kadang kadang jing perkat au ni orang ba shispa re walau don ye kata jing perkat usngo thu ba ka ba shapo ka jong u ka ba jeliu ka jong u unget ken bau dei tang Jisu u badon ye ka jubab na ka benta ka jing yap siliang ka jing pang yap siliang ka jong shekri jong u ba ka ba sngo tenat u briu ong habau let chu Jisu wong ko try Jisu wong rei suong tanda ka ktien tahun sa penkhia yu shekri jonga udon ye kata ka Jingngeit batang shuong labyang baru wong kum ni na bangaru ngalong ubriu po ko hukum ubadan ki sipai hapo jonga tengong hau ni khilet te ulet bat wei pat ali uru wan baru shekri jonga le ye kani uru ule te bau Jesus ngap
Kani ke Jingngeit ken ka ba Pynsngewbha yo Jisu ka bala pen kmen yo Jisu skap habo Jisu yo sngo ya kani ken ka ba uni orang ba shispa Ukraine la ni ong sho Jisu betrai Jisu mdan kam me ba menda wan she ying jonga ba menda pen menda duai na matau ni shakri menda bukti halor jong shakri jonga mda don kam trai Jisu nrei na ka jaka ka ba me don wong nrei na ka jaka ka ba me don Ukraine ya ka ta ka tin Syukran ya ke jing pen khia nganget ken ba ke jing pen khia kan long wo nganget ba kan long kumta bala da fi puli ke khot ka ba shipo ngio i ba ke pen kemen yo try Jisu dia ba Jisu la yo sngo la kendet ba long kita gi ba but sisang ong api wat hai Israel ngam shem la shem kat kene ke jinget kadau ka bala ban pen kemen yo try Jisu kadai na mar ba yakum kene ke jinget ken ka ba uni orang ba shispa udon wat u Jisu hapo Israel henrei shem pen ban uni ubriu uba kenya la dia ubam bit uba kenya la dia ubam long uba kenya la dia ba wat tang u Jisu bo wan rong aying jogu kam bit yo Jisu uba ken po ya la dia hadu kata pen ban ya ke jinget ka ba pen kemen yo Jisu shem na u ken bat kata ke jinget ka ba kum kan u ken kabang kwa ban keli pi hatu pi shampang ne em bakum kanu kata ka Jingngeit kabala ban pen kemen ban Pynsngewbha yu Jisu ka Jingngeit kabala ban shania hakaktin ka jo Jisu ka Jingngeit kabala ban shania hakane ka tin ka Jo Blei dei na mar kata ka daw nga kwa ba fin tunju pin yet pin wat yala di yo le se pi ong nganget yo Blei nganget ho Jisu lale yang akum ni lale yang akum tai la pendap ikin yam la pendap ikirukom lale sibun kiai henrei ngan ong ya pi la da pi ong nganget klem dala ban shania ya kan ka tin ka Jingngeit ka jong pi kadang dei ga bathalaken dei na mar kata ka daw ken nga kwa ban ong ya pi ka Jingngeit ka bala ban pen kemen ban Pynsngewbha yo Blei kadai ka jingla ka jong pi ban shania ha kan ka tin ban pediang halak ban nget ha kan ka tin ban yeng ha kan ka tin klem da arta tin klem da keli kan yo Blei bakum ni balai kum tai balai ka perthai ka ja kum ni balai kan ni ma kan ka perthai ka kordet adu kan nai keli nget ya kan ka tin yeng ha kan ka tin shania ha kan ka tin bat nget ba kita ka Jingngeit ka ba phi phila ban le kum ta kan dei kan ka ba Pynsngewbha yo Blei ba ngadon ni ka tin kan ka ba Jisu dan ban kran chapi kan ka janmit ngadon ka tin kan ka tin kan ka ba don ka bor haka na ba kan ka tin ong ka Bible la fin puli ka kitab Ecclesiastes kalau nang ka ba pra ka ka saw ngan puli bat ngan kran ka pareng where the word of the king is there is power na ba ka don ka bor ka tin ka jong sim baru Jisu dia sim ki sim utrai bar haba ka haka shikantin ka jong kadon ka bor ban pelat ya fi kadon ka bor ban penkhia ba ka sngo tenat kalau bu ni orang ba shispa usngo thu kanya kata usngo thu but there is power in the word of Jesus Christ kadon ka bor kan ka tin ka jong Jisu baru ong ko try syukran la biang ngakwa ban ong ya firu hadian ba fio sngo kan ka khubor lada pidon na peding juga jing kordet pidon na peding juga jinge ka jing shitom pila khamjit ka jingyap bani ka jingem kadon ka tin ka badon ka bor ka bau Jisu dan ban kran shafi bala da fi pai ban ka gospel ka jong Yohanes kal nong ka spo ka khot ka spo kini ki kentin ki bau try Jisu kran shafi wong kum de unong tu umwan tangi ka ban tu nrei ban tu ban penjot bat ban penyap rude ngakwa banong ye pila da pidon hakum kita ka situation pidon hakum kita ka stage hakaba unong tu usoitan ulawan ban tu ye ka jingsuk na ka ying ka jongpi don jingsuk sho aying jongpi la da pidon hakum kita ka stage hakaba ka jingkmen don sho ka jingim ka jongpi pidon hakum kita ka stage hakaba ka jingim ka jongpi ka kordet adu kata le se pidon hakum kita ka stage ngakwa banong ye pi ubetu ye ka jingsuk na ka ying ka jongpi ude usoitan ubetu ye ka jingkhya na ka met ka jongpi ude usoitan ubawan ban penkelumar ke ying ke sem ke jopi udeu syaitan ubamai ke jingsuk ke jingmut ke jopi udeu syaitan ubale sibun ki kam ki basniu ke perthai utau udeu syaitan baru Jisu ong uneu syaitan umwan tangi ke ban to umwan tangi ke ban penjot henrei wan ye ke ban penyap rude henrei ngakwa ban ye thu ye phi walau syaitan udon ye kata ka jingla ban le kumta henrei ka dan ka bor ka kerteng bat ka tin ka jong try Jisu lada kalong ba phila satu lut kita kiai lada kalong ba phila la sha penjot lut kita kiai baro u Jisu hadin jo ka tau ong kum ne wong henrei
kabamut u Jisu henry ngau Jisu ngalawan ya kaban ai ya ka jingim bat ya ka jingim kaba kerhai kata ka tin ka U Blei kaba mihi na ka sentur ka U Blei kaba don ka ya ka bor ban restore pat ya kata ka bau syaitan ula kini ya kata ka bau syaitan ula tu ya kata ka bau syaitan ula penjot ya ka jingim ka jopi ngakwa ba pinda shaskor ya kata ka tin ka U Blei ken kaba mino na ka sentur ka kaba ya kabor haka kabawongken ngawan pat ban ai ka jingim bat ka jingim kaba kerhai uni U Blei ubakren ken ubakren haka por ba udang stau ya ka pertai wong tolong ka jingshai kalalong ngakwa ba pin nget bat ba pin yeng halor jogani ka tin ko kong ko ba bat pi baro ka bios go bat ki bios ki ba shash kor ka ni ka tin ki ba pet ya ka ni ka jingelap ngakwa ban ong ya pi U Jisu wong ngawan ban restore pat ya kataken kabau syaitan ula shimno na pi ngawan pat ban ai ka jing pen khia ngawan ban wan ra pat ya ka jing khia hapi wong ngawan ban ai ya ka jing im bat ka jing im ka bakar hai parlok ba it ngakwa pin yeng scam ka ta ka tien pin nget ya ka ta ka tien pin pediang ya ka ta ka tien na maram dei kan uni briu ba kren ya kata mdei kan manga kan mdei kan ka jing pena ka jonga ka banga kren ya kata U Blei kan ubakran bat kadan ka bor kan ka tien ka U Blei le se flagio sngo ya ka ta ka tien ka bau Jisu ngawan ban ai ka jingem ka bakrhai le se pim pat sha ba ka ta ka tien kan yo trei kan yo jaka ka jingem ka jingmut ka jongpi ha kan ka jing perkhat ka jongpi menta ka sngi ngakwa ban ong fi pediang ya ka ai jaka ya ka sha ba kan ka tien ka jong sim ka badon ya ka bor ba kan trei ka jingem ka jongpi U Jisu ong ngawan ban ai ya ka jingem bat ka jingem ka bakrhai yeng nget shania bat scam halor jo ka ta ka tien yeng ha ta ka tien yat halor jo ka ta ka tien im halor jo ka ta ka tien balada ki ken ki ba fila duno lada kalong ka jing pen khia lada kalong ka jing suk lada kalong ka jing kmen lada kalong kanu ka ba bha ka ba fila duno ka jingem ka jongpi namar bau nong tu lawan ban tu ban penjot nanong ya fi U Jisu wan ban restore pat ya ka shafi wale du jingkermen ko kong ladau kun jo fi ngop hot rocks dan ke jingkermen Jisu ngawan ban ai jingem bat ke jingem ka bakrhai wale du jingkermen pi ki batia ke jingpang wale du jingkermen na bau Jisu ong ngadon ya ka ban ai ke jingem shafi bat ke jingem ka bakrhai nget ya kan ka tien pediang ya kan ka tien ka sngi bat nget ken ba fin yo I ka ti ka U Blei ka ba sedang ban trei ka yeng ka sam ka jofi ka ba sedang ban trei ka jingem ka jofi fi ki khna samla ki ba pet ya kan ka channel ki ba pet bat ki ba ngap ya kan ka khubor le se phila kwa ban lat la bun snem le se phila kwa ban lat no na ka pop na ka jing sha te sha khum na ka jinglong marau ju ka pop rei phimla ha kan ka sngi ngadon ka ban ong ya fi U Jisu wan ban ai ka jingem bat ka jingem ka ba karhai shafi meditate kata kaktian pediang ya kata kaktian nget yeng bat shania kata kaktian pini ka bor ka U Blei ken ka ba pen ria lut iki bor jingdom baro na ka jingem ka jongfi kani ka point ka ba ningkong ka ba kum ka Jingngeit ken ka ba ngila ban Pynsngewbha U Blei ka Jingngeit ka bala ban yeng ban shania ha kaktian ka U Blei ngim tip lut ngim sngo tho lut iki jingja ka perthai henry nga kwa ban ong yefi shunget bat shania bat yeng halor jong kani kaktian ka point ka ba ar ka ba ngakwa ban kren chapi ka ba kum ka Jingngeit ken ka ba Pynsngewbha U Blei pai bat nga ka gospel ka jong Matthias kalanong ka ba khatsau puli ka khot ka ba arpu ar ter ngan puli chafi hadu ka khot ka ba life way kumni ru Jisu la kentui ki senran ju ban kiu halor ka ta lieng bat ban letno shwa ju siliang kat ba udang pelat no ikipat ba te bolo pelat no ikipat ba ulo kiu shu lu webrio ban dwai barabala janmi ru la don hang ta webrio re men kata ka lieng kala don na pring ka duriau ya ka bala pen khie de ki jingat pelung na bakal kala be persha te ka jingap mit ka basau Jisu la let haki udayat halor ka duriau haba kita ki senran te kila yu u bakiyat halor ka duriau kila sngo kiu kida ong kalong karngai tiglay nyar nagabasyapting nrayu Jisu kumni ru ula kren haki udaong tuwat tu sngoslur day mga tuwat syapting
But hangnya ngayu ikan ba what happening juga jing what happening juga jing ngan ong kaktin pareng what in the midst of chaos ka happening juga jing juga keluar jingmut juga jing shifting kaktin ka jong jisu ka aimen sim kaktin ka jong jisu ka pentingan kani kaktin ka jong blei ka aimen sim ka pentingan kan what langi don happening jong kum kani ka por ka bangim ngau thulut ngim syampang lut ngi keluar jingmut jing perkat ngi don happening juga jing what akum kita ka por ngakwa ban ong yepi u jisu don ni ka ban kren bat ka ban ong yepi what shifting bat kani ka kentien ngayu i kan baka pelong yu Petros baun slur baun yo men sim What happening juga taka jingki palo jongkom. What happening juga taka jingki juga taka air juga jingbe juga taka air yong. Kapelong yo Petros baun ngau slur ken. Bat ban ongi kini ki kentin. U Petros udah yatu ula ong u kutrai. Lada day mami. Hukum yang abangan wan syami halor ka Day namar ka jing ngau slur ken nakaktin ka bau Jisu kren ka pelong yu Petros ban ong lada day mami ken kutrai u kren ni kini kentin u kot yangi to hukum yang abangan yat halor juga ni ka Hukum yang abangan dominate kini ki jing mga kwa ban ong yepi u Jisu sim kiar lani sim ong yu Petros sim kenyo yu Petros ban ong ko Petros labyang namar baka jur palat kal air namar baka ki palo palat ka Petros labyang syong momentu haling nganwan mga syatu u Jisu sim ong kumta u Jisu sim lakhang ken yu Petros baun wan lani baun yat baun mi na kaling day namar ka way ka daw nga kenmao ya kaktin ka jong Jisu ka bau ong kumni u Jisu ong ka pertai tangki jingjin jar sudah Andrei wat num syapting ya kita kijing jenjar nabaya kata ka perthai wanum syapting pi ka perthai nabaya kata ka perthai ngala de ban job manga dai namar kani ka daw ken bau Jisu sya yo Petros ban yad halor jo kata ka ban ong Petros wan yad halor kani ka tin ka jonga kadaw kalong sakaway bau Jisu ukwa ban hikai yo Petros ban ong ku Petros meken mawe mi kikentin ki jonga Hakani ka perthai tangki jingjen jar sudah men yo ban men kendu men syam Henry wat num syapting me kata ka perthai nabai kata ka perthai ngalade ban job manga Dei namar bau Jisu kwa ban hikai yo Petros usha yo Petros ban wong yo Petros wan Petros namar ba Petros nga kwa ban hikai ame nga kwa ken ban peni ame kumnu ken ba men yorot ye gini ki jingi kendu ki ba me kendu namar ka ba kham kraw ka jingi ba ka jingi kendu men ye kendu nang ni syakman u Jisu u khot yo Petros ba unyat halor jong ko dei namar ba kwa ban educate yo Petros ban nga kwa ban ong ye phi walit syapting ki jingi walit syapting ken ki jingjin jar ki ba phi kendu akani ka perthai namar ba utrai Jisu uyu ni ki jat halor kita ki jingi badu airu ka bor bari ka ikhtiar hanga bat api bamanga bat mapiru ngila ken ban yu bat ban dominate ya kata ka jingi wong Petros halor juga ketin ka jonga daga jing syania ka ba pura ka jome hakani ka ketin ka banga kren wan yat sanga Petros compare Petros lada don kal eryong compare yat Petros compare Petros lada kal er ka lada kani ka ka ki phalo kumban tap no yame compare wan Petros namar ngan hikai yame ba men job ya kani ka jingi bat ya kani ka jingi u Jisu ong ngala de ban job lupa na ka daw nga kwa ban ong if wanum syapting phi kendu jingi wanum syapting phi kendu jingpang wanum syapting ken phi kendu ika jingduk wanum syapting yeng hakani ka ketin ka U Blei syania hakani ka ketin ka U Blei yat hakani ka ketin ka U Blei pinum ngam bat ngiyo ibu Petros usdang ban yat kadkhot ka ba ar phu khandai u Jisu ong u tiu long to wan te bau Petros ula hiar na kata kaling ula yat halor ka ban let show Jisu piu Petros Hakata kaktin ka jong uturay ngitip bat ngi Diyos ngov hay kata bauyat hakata ka nongrim jo kata kaktin ka jong Blei ken hakaktin ka jong Jisu bat nga kwa ban ong yat halor jo kata kaktin yat halor jo kata kaktin pin job halor ki jing pin job halor ki jingile pin job halor ki jingpang ki jingtom pin job halor jo ka perthai pin long ki nong job ka Bible ka ong kham kraw ban ki nong job we are more than conquerors yat halor jo kata kaktin yat ka jing shania bat ka Jingngeit scam halor jo kata kaktin ngan ong pin job hari nang tau Petros uyat ulah hiar nang kata kaling ulah yat halor ko ban let show Jisu uyat u Petros ban let show Jisu bat nga kwaru ye fiba fin yat
Yat ban let show try. What no mai baka jinge kan pensange yo phi. What no mai kan baka eryong kan nem snew kan jingat palo jong ko kan jingki palo jong ko kan pensange yo phi ban yat shakmang ban yat shaprang ban let show jisu. Yai let show jisu. Yai yat show jisu. Na ba udan hasenda ba udan jan jong phi. Hadirin tahu Petrus uyat halor ban let show jisu. Henry ba ulay kata kal baka jur ulas ngau syapting ban ulas sedang ban ngam. Ula pertau de ong kutrai tu penem yang kumni ru jisu bolo keneri la kakti ula kem yo bolo ong ha ame berit Jingngeit ngi ibu Petrus ken ulayat katukat ni hakata kalenti juga Jingngeit hakata kalenti ken kaba hakata ka jingem ken kaba la ban yeng ban yat kan kaktin ulayat u Petrus ulayat halor juga kaktin ke U Blei usyanya uyeng uyat halor juga kaktin Henry kat budang yat ngakwa ban ong yepi umla shoken ban khang ya lagi jongki khamat umla sho ban set ya lagi jongki skor banum yo I lani banum yo snow ya kata kal eryong lani ke jingki phalo jongko umla shoken u Petrus banum yo I bat ngakwa ban ong yepi parlok bai don na pedeng jongpi kibalayat ken Kibalayat shisha ka Jingngeit linti kumu Kristan ka Jingngeit shisha ka ba shania bat ka ba yengs kem hakaktin ka U Blei ka Jingngeit linti shisha ka ba hakaktin ka U Blei don na pedeng jo pi ki ba yan Henry hapdeng jo kata ki don ki jinge kendu ki don ki jinge syam ki ba pia kendu ngakwa banong ye pi kat adu ba ka pelong ye pi ba pi mla shu ban set igi skor ba pinong nganum yo snowy kita ki kat adu ba pi mla shu ban top ye ki knot banong ngam yo I jinge shu ka poi ka stage ken ka ba pi mla shu ban le kumta ngidang dei ki breu nganga dei breu pipidi ki breu ngidon ka por kan ka bangim la shu banong ngamyo I jinge ladala kir tau ya ringi ki jinge karan ka por kan ka bangin ngimla shu banong ngampang namar ba yo snow palat ya kata ka jingpang karan ka por kan ka bangiyat lenti ha ka bakum kata ka por henry ngakwa banong ye fi kan ka wei ko parlok ba I jonga ngakwa ban yitu ban ai men sim ye fi wala da kalong ken bangim la shu banum yo I namar bahang ni akmat kadon ken jinge wala kalong ken bangim la shu ban yo ngim la shu banong bangim yo snow kata jinge namar hang ni kadon la kir tau ya ringi kata jinge ngakwa ban ong ye pi wala da kadon hakum kata stage pidon ye kata pidon hakapor lani pidon hakabakum kata stage ngakwa ban ong ye pi wala da kikmat do ki jo pi kim la shu ban kiar ban yo I kita jinge ngakwa ban ong ye pi ken ka wei bat kata kalong Wat let ai jakai kata kajing per hapadeng jong David bat ki sipai Israel kam dei namar bakim yo I Goliat u David u I kaju ka sais ka jong Goliat kum juru ki sipai Israel ki men ki para u Saul ki yo I yo Goliat kumba yo I u David hi u yo I kan u David u yo I bo Goliat u denglut kita ki armor u denglut kita ki jingele atma u yo I lut plon Henry ka jingjob ka dong David kalong namar ba syum ai jakakan ia kata ka jing syum ai jaka kata ka jing syapting syum ai jakakan walau Goliat he kano ru ka krau kano ka jing u David syum ai jaka kan ken parlok ba it ka ba mangabat ma phingila ban le wala ngimla shu ken banong bangim yo I ka jing ngi yo I hang ni te plen ka don wala ngimla ken banong ngin set igi score ngin yo snow shu ke jing ngimla namar bakadon hang ni ken henry ngakwa ban ong ipi ke ka bangila ban le kalong banginum ai jaka ken ia kata ka jing syapting ngin yat ngin dominate namar satang kendiat jam satang shijam arjam pin you can do you try ngi hang ni bu Petrus u ai jaka ka jing syapting ka Bible kong usngo syapting but adian bu ai jaka ka jing syapting ken usdang ban ngam walau dei ken utau urat ba ukraw Jingngeit wala ngala ban ong ken baditong Petrus bumi na kalieng nganget ba udon ni ka Jingngeit ka kraw henry wala daw kraw ka Jingngeit day namar ba ai jakai ka jing syapting ken ka jing syapting ka penyap ya ka Jingngeit ka jong bad usdang ban ngam parlok ba it ngakwa ban ong yifi walit ai jakai ka jing syapting wali ai jaka da lele rui ka jing syapting hapadeng jo ka perthai ka klumar hapadeng jo nu COVID-19 hapadeng jo knyang jingpang ki ba per ngong yifi walit ai jaka ya ka jing syapting kam dei ban yo jaka fi namar da phi ai jaka ya ka jing syapting ngan ong pi pen ngam ha ka jing syapting pen ngam
baru Petros hang ni ngayu i kawai ke jinglong ka basngau tenat kawai ke jinglong ka jong Petros ngayu i bahadien komu beriu hadien bakawan ke jinge kisdang ban ban yu kisdang ban grep yu kini ke jinge komu beriu ngayu i bu Petros usdang ban ngam Henry ngayu i rupat ya kene kawai ken ke spirit ka badan Petros bara bolos sedang ban ngam mula perta udah ong ko try to penim yanga kata kadika kentin lani katakin kadika poin ka banga kwa ban ong ban pensngau syafi hadien bu Petros usdang ban ngam kita kijing namar bu umla syo ban kiar ki namar bu umla syo ban ong ngam yo i jing namar bu umla syo ban ong bu ong ngam yo i eryong ngam i jing ki palo ko usdang ban ngam namar ba ka jing syap ting ka sedang ban yo jaka henry hadien bu usdang ban ngam ka khalemat ka bu Petros usdang ban ngam ngayo i hang ne bu Petros syem ong ken ye kene ka kentin syem ong ken syem ong ken ba mo Petros im haduriau jan baro mo ki kajingem ke jongu nadubu dang rit nganget nadubu dang khna ula im haduriau ula im Petros pemyo i kene ketien baun ong ngala im baro sikata de ki bun snem ngala ban jingi hidala dia ban pelat im yala dia lani simdon ken kata ka jing sngorem ban ong satang khendiate ngala jan poi hutrai balai bangali kum dia simdon ken kata ka jing sngorem kamyo jaka ken kata Henry Petros ka kalimat ka usdang ban ngam uperta siu try wong ko try to penim yanga ban kwa ban ong yepi don pedeng jong fi ki kristan ki balayat shisha halor jong ka tien ki jong blei ki bayat de Jingngeit Henry nga kwa ban ong yepi namar bala tunju yepi de ding namar bala tes yepi de ding kada du bhimla siu ban ong bangam yo i kita ki Jingngeit bagi kita ki Jingngeit kila sedang ban grip kila sedang ban ngam kita ki Jingngeit hagan ege sngi nga kwa ban ong yefi perta siu jisu nai persyang ban yak sat hi dala dia bat kita gijing nai persyang ban ong ngala hi dala dia nai sngle ran wanum perkat wanum sngorem ken wanum penrem yala dia yale se piong nga men shwa kum tu men tak kum ni kadan ke perkat ba mo ngalit kum do sejing seng men shwa ngadan front men shwa ngadan chakmat men tangan dalit je seng haban shong shadien wanum perkat kum ta wanum let sngorem namar bala tes ke Jingngeit ke jong pi what is ngorem Henry kumbalong Petros nga kwa ban ong ifi pertasyu try kini ke sngi ong try rap yanga ngan sayap penem yanga kumbalong Petros bat hang ni ngayu i bau jisu Petros hang ni ngayu i baka jingyat ke jo kam dei su ka bajingai bun poi su jisu kala hajan namar ngayu i bau jisu sukner yo Petros pi ki belayat slam badu try la tunjuk shisai pi de ding la tunjuk shisai ka Jingngeit ke jong pi de ki bunjat ki jingle ki jingi kendu ka ying ka sem ka jingem ka jing trai la tunjuk ya pi en ring kwa ban ong ya pi ka baning kong wat ai jakai ka jing shapting ka baar wat lit ngorem wat lit shongsa hangta wat lit ngole ran la ni wanum ongan ksat hi dala dia pertayu trai jisu baru jisu un kner ya kakti syafi un yarap ya pi un tan ya pi un klepat ya pi bar adien kata kadkot ka balai puai kumni ru jisu habau la kner la kakti ula kemi u bad long hu ame u ber Jingngeit balai bamles ngau artatien hadien bau jisu un tan ya pi un ra ya pi un kentiu ya pi un tan ko bau tan yu Petros un kner la ka jong kakti syafi akwa ban ong ya pi kombo ong ya Petros unong baru long hu ame uberit Jingngeit bar ka jing skau thu ka jongai ka ni ka tien abau jisu ong su Petros ame Petros me uberit ka Jingngeit nganget ken kam dei ken ka tien ka bau penrem yu Petros kam simdon jing penrem ken hangta mdei ken bau Petros mdei ken bau jisu penrem yu Petros balai ko Petros haba melayan balai ko Petros kam don ken kum kata u jisu simwan ken ka perthai ban penrem ong ka Bible nrei ban penim ka perthai ele se pi pilang ngam ha kita ki Jingngeit la syatan ya pi kata ke Jingngeit la syatan ya pi la tan ya pi de kita ki Jingngeit kada du ban pelong ya pi fin ngam u jisu dan ya ban kner ya kti syapi bat bau ong ya pi a pi ki berit ke Jingngeit kamut kan bu penram ya pi henry ka jing smutu ka jonga kalong bau jisu ong haba melanget haba pilanget nget ya du ka bakut
Haba filanget haka ketien ke jonga. Haba filanget hanga hau Jisu nget ken hadu ka bekun. Artli ki point ke banga keren syafi. Ka Jingngeit ka bala ban Pynsngewbha U Blei. Ka baningkong. Ka jingla ken ban syania haka ne ka ketien. Ka jingla ban yeng ban yahat ka bekum ke ne ka ketien. Ka Jingngeit ka baro pibu haka ketien ke U Blei. Hadian nang ta ka point ka baar. Nget hadu ka bekun. Hadian ba filanget Yau Jisu, hadian filanget, hau Jisu, hagani ka ketien ke jongu, ngakwa ban ong yafi, nget hadu ka bekun. Namar ka gospel ka jong Matthias kalnong ka ba arpusa ka khot ka ba khatlai ka ong kum ni. Jaru badayai ni hadu ka bekun, tang utaken pon yo lat yem. Parlok ba iet ngakhot yafi, tenju ya ka Jingngeit ka jong fi, haka ba kum kanu ka Jingngeit pi pidon menta. Hatu ka Jingngeit ka de ka ba Pynsngewbha ni U Blei. Ni kita ka Jingngeit kalong tang na syuntur lada kalong kumta ai bikini ki artli ken dan ka jingem ka jongfi ka Jingngeit ka bala ban syania ka ketien ka jonglei compare ka jingja ka perthai compare ka bon ja ka jingem ka jongfi compare ka ba phia kendu ka nya ka perthai ha ka jingem ka jongfi nget ha ka ketien ka jonglei ka ba ar nget hadu ka bakun yang scam ha ka ketien ka ba phi filanget yang scam ha ka u Jisu u ai shafi ka bor ba fin dominate iki Jingngeit baro nangit scam bagane ka ketien kala long jingker khu yafi kadai ken ka khubor kaban ai min sim yafi kadai ken ka khubor kaban yarap yafi ba fin sngo thuru ka ba kum kanu ka Jingngeit ka ba fi don isi kane ka klimat dan na preng jo fi ki ba yo i la ne ki ba pet ya kane ka video ngan ong yafi kam sim dai ken ka jingjar khan isi dan na preng jo fi ki ba pet ya kane ka video ki bampat sim la ithu yu try lani ki bampat pediang yu try ku nong penim jongki simet haka jingem la da don na preng jo fi ki badang don ya kum ka jing perkhat ngakwa ban ong yafi Jisu udan ya ka ban tit ka jingkhang ka donut ka jong fi pediang yu Jisu ka ne ka janmien la don na preng jo fi ki bampat pediang yu try ka jingem ngakwa fin duai ngakwa fin duai bagan duai na ka ta jong fi ba fin duai ka ne ka jing duai fin ra ka ti ka jong fi la ra fin pat ithu yu try fin pat pediang yu try ka jingem ka jong fi ku nong penim jong fi ngakwa fin ra ka ti fin bu ka ti ka mon ka jong fi ka shadem ka jong fi ngan duai na ka ta jong fi bat fin bu ya ka ne ka jing duai na din jonga ong try Jisu ngawan hajan jome kumbang along nong pop ka ba kraw en ringa tip ya ka ne ka way ba ka tin ka jome ka ong pamelawan si ka perthai pan penim ya ka perthai na pamela eat palat ya ka perthai try nga da duai ken ko pa sat no iki pop ki jonga pen khut ya nga ken ko try map no iki pop ki jonga tho ya ka kerteng ka jonga ka kitab ka ba im ka jome ha ka ni ka sngi ken ko try Jisu nga ple la ka jonga donun wan ban rung hapo jonga shongsa hapo jonga thau thumai shnador ya nga nadu mata ka sngi nga kular ban bot ya me try ngan pediang ya me ngan yahat pat me ha ka kerteng ka jong Jisu nga dwai amen ngadon ru ka jing kentu ka don ka jing kentu ha ka donut ka jonga ka jing pen khi ban dwai kerpang ken namenta ki bri ki badon ni ka jingpang hau hat ki badon ni ka jingpang hat ngakwa ken la don ki bapet ya ken ka jingkren la don ken ki bapet ya ken ka jingelap la don na preng jofi ki badon ya kata ka jingpang hau hat ngakwa fin bu ya ka ti ha ka shadem ka jongfi ngan dwai na ka ta jongfi ka don ka jingkentu ha ka donut ka men sim ka jonga bat nganget abang dwai ka jingdwai ju ka jinget ken kan pen khia kran ya kata ka jingpang ka jingstom ka jongfi batru iki badon iki wei pat ki jingpang jingstom ngan pen dwai na ka ta jongfi ko try bu blei jonga ba beneng ka pen ko ngu ken ko try ablei ba koror ya kata ken ko try ka ba me kentu ken ko try nganget kin ko try ba ka don ka jingpen khi ka donut ban dwai na mata kin ki heart patient kin ko try la da don ki ba pet ki ba khmi kin ko try ken ka video ken ka jingdwai ken ka janmi ken ka sngi ngapalat luit kin ko try ka bor ka jome ablei ka bor ka jingpen khia ka jome kin ko try kan hiar kin ko try ken ka khlemat ken ka bor ken ka sngi kin ko try ha ka jaka ka ba ki don kin ko try ablei ba koro try ka balong kin ko pa to rong ba shispa ba ablei ba koro try kam da dan kame kin ko pa bangan dalet ban bukti halor jongki henre ablei nang ne ka jaka ka bangan don kin ko pa nga kren kin ko try ablei ba koro halor ablei ba koro jigita ki jingpang kin ko try bagata ka jingpang hat kin ko try kan ken rialo na ba mi ong kin ko try ka
tin ke jome how to banget kini ki dak kin boot un bo ki bapang kin khia ngadwai na mata ki bapang kin kutrai ablei ki heart patient kin kopa trai ngadwai na mata jongki ba ablei ba koror ka jingpen khia kin kutrai ablei kan wan hiar ablei ba koror ka jingpen khia ka jome kan wan ban hiar kin kutrai hakat how heart jongki kin kutrai kin yok khia kin kopa but ki weiru kin kutrai ki badan ablei ki jingpang ha ka met ka jongki kin kopa ngadwai ablei ka tin ke jome ka ong bar ki jingjam snam ki jome kin kutrai la pen khia kin kutrai na aingu ime kin kutrai na mata kan ki sngi ablei nganget ba ka tin ke jome kin kutrai ka badan ni ka bor ka khamnep ban ko wat lam ar yang serti kin kutrai kan trei ablei ba koror ka jong ka kam kin kutrai bat kan pendep kin kutrai la jong ka kam kin kutrai jisu ba it nga aingu nga pen kraw nga pen buram baro shamepa nga IT kin ka por baro hallelujah kerteng jisu ngadwai amen.